Ka fishing competition na bynta u snem 2025. Paralok, ka dei ka sien kaba nyngkong eh jong mynta u snem 2025. Ka jingïakob khwai ha Ri Bhoi, ha kaba ka prize ka long haduh 10 lak ïa uba nyngkong. Nangta kin don ruh sa phra tylli ki lak. To ngin ïa sngap haei kane ka jaka ka don. Yn pynïaid da ka Umej Sport and Cultural Club ryngkat ka jingïatreilang bad ka Synroblang Fishing Group. Ka jaka ka long ha Umej, harum Damsait. Bad ka tarik kan long ha ka 5 tarik bnai ba 7 2025, ha ka por 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Yn pynkhwai ruh ha san tylli ki pung. To ngin ïa sngap ïa ki prize. Uba long ba nyngkong un ïoh 10 lak. Uba ar un ïoh 3 lak. Uba lai un ïoh 1 lak. Uba saw un ïoh 1 lak. Uba san un ïoh 1 lak. Uba hynriew un ïoh 1 lak. Uba hynñiew un ïoh 1 lak. Uba phra un ïoh 1 lak. Bad uba khyndai un ïoh 1 lak. Nangta uba 10 un ïoh 30,000. Nangta kin don ruh ki consolation prize. Bad kita ki long naduh uba nyngkong haduh uba 20 kin ïoh mar mar 5,000 tyngka. Hynrei kaba kham sngewtynnat hi ka long, ka tiket kan long tang 1,000 tyngka shi rwiang uwei u khwai. La dep ruh ban theh ïa ki dohkha mynta ka sngi haduh 15 kwintal tam, kaba dei ka 26 tarik bnai ba 6 2025 ha ka por mynstep. Yn ym shim jingthew ïa ki kha silver carp ne ki kha heh khlieh. Yn ym shah ban psa jingbam kat bym pat dei ka por ban khwai. To sngap bha ïa ka por ban buh ïa ki jaka na ka bynta jong phi. Yn buh jaka ha ka 4 tarik bnai ba 7 2025 da u temporary sticker ha ka por 2 baje nohphai sngi. U temporary sticker un treikam tang hapoh ka 1 kynta. Yn die tiket lypa ha ka 4 tarik bnai ba 7 2025 ha ka por 2 baje nohphai sngi. Shisien ba la dap ki prize ki rawon kim don hok shuh ban ujor. Na ka bynta kito ki bym kwah ban khwai hynrei kiba kwah pat ban lehkai ïa ki lucky draw, hangne ki don ki prize kiba kham sngewtynnat shuh shuh. Bad kata ka long ka first prize kan long 3 lak tyngka. Second prize kan long 1 lak. Nangta third prize kan long 10,000 tyngka. Ka dor pat kaba rit bha. Bad kata ka long 300 tyngka tang kawei, 300 tyngka kawei, bad 500 tyngka lada phi thied ar tylli. Te kumta paralok, khamtam phi ki rawon, khnang ba phin ïoh ïa ki jingtip kiba kham bniah, khnang ba phin ïoh ïa ki jingtip kiba kham bniah, phi lah ban phone lane contact ha kine ki nombar kiba ngan sa ai mynta. 9862583606. Nangta 9436109321. 9862877656. 7638942119. 9612269811. Lada phim lap ïohsngew ïa kine ki nombar phone kiba nga la batai, phi lah ban repeat ïa ka video, ai biang shadien nangta sngap biang sa shisien. Paralok rawon, wat nym khuslai na ka bynta ki jaka shong jong phi. Namar ha kane ka pung, ka jingrung lane ka capacity kan long haduh 6,000 ngut eiei ki rawon. Khublei shibun.